Peit. Kane ne la mih ani ani. Bus tang nongdih. La dei. Special. Di special te kan ta. Tang ba la sop kan special. Oh, ba la compare. Phet kumno kong? Phet kum. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane YouTube channel ka jong ngi sa shisien. Te mynta ka dei ka sngi kaba ar ka jong ngi ba ngi don ne poh Mawkyrwat mo. Te kumba ngi ong ïa phi mynnin ïa katu ka video kaba ngi la pyllait mynnin ba ngi ong ngin sa pyni ïa phi, ngin sa leh katba lah ban pyni ïa phi ïa ka shnong Mawkyrwat mo, ba ngin explore mynta ka sngi. Te mynta sngi ka ngi lait ka por mo, ngi pahuh ka por dei. Te ngin pyni ka ïa phi, ngin ïa explore noh ïa kane ka shnong Mawkyrwat. Bad ngan pyni ruh ïa phi nane na jaka sah ka jong ngi ka view kaba itynnad bha bad kaba da pyngngad bad da ïahun shisha mo, ban da jangkai shongkai ruh peit ngan pyni phi ïa mo. Peit sa. Hai. Peit shatei ruh ka view. Thiah sa. Kane ka jaka sah ka jong ngi, nga la pyni te ka video kaba mynnin ruh kane ka mo, balcony eh nga ïeng ne. Te peit katu ka view shatei ruh. Ïa na dei. Te mynta ngin ym ïa pynslem shuh. Ngin ïa leit noh hi namar ba ngi mynta ngi ïa slem ba ngi dang ïa thad kita ki jaiñ ba dang dep saiñ. Te mynta ngin ïa leit noh. Bad ngin ïa, phi la dep em? Jan noh. Kham sa ne mo. Ayo. Kham noh kane ruh. Te peit sa kamra jingkyrei. Te paralok mynta ngin ïa mih noh ma, peit sha ngin mih kane. Hei ka long kumne kane poh. Ï, mynnin ngi tu ka video ngi pyni na te na jrong em. Ta peit ne. Da wan shini shapoh peit te na la. Ka long kumne kane. Ta ka jaka sah ka jong ngi. Peit parking se. Da parking kali sa 20 tam ruh dang rung hane. Ba heh ba ne jaka. 100 te la palat phi. Oi. Khlaw suda. Shane khlaw suda tang kane. Hapdeng. Tang kane. Ka building hapdeng. Tei, tei kamra jong ngi, tei, tei, tei. Khlaw suda ym don ei ra. Oh, sok ka diah man. Ih, khlaw suda stu. Pyngngad bad suiñ bneng ruh. Suiñ bneng ruh ai lad bha mynta sngi. Report ba ngi wan ngi mynnin. Mo, mynnin hoi. Ngi wan mynnin ka slap. Ther bha u slap. Te mynta sngi pat ka la ai lad ka ngi ba ngin shang kane poh shnong jong phi ba ngin explore, ngin pyni phi mo. Sngewbha ban share. Peit pynkut ïa ka video ka jong ngi bad share. Support ruh mo. Katba ngi la ei na ngi, ngi la leh ba ngin pyni ïa ki jaka hangne poh shnong ki jong phi kum ha Nongstoiñ. Mynta ngin pyni sa hangne poh Mawkyrwat. Te don ba ong na pdeng jong phi sha wan sha Jowai, sha wan shapoh ke shane sha ki Mawryngkneng kylleng kylleng mo ki la ong. Te ngin sa wan pat ha kawei. Ngin sa wan, ngi la poi sha ki, sha Jowai, sha Mawryngkneng kiwei kiwei jaka tang ba ngi khlem leh video. Tang ba phi la ïa request palat ma phi poh comment section te ngin sa wan ha kawei ka sngi bad ngin sa leh video noh. Bad ngin pyni lang ïa ka shnong ka jong phi ruh kein mo. Ïa kiwei kiwei ki bym pat ju poi ne kiba la poi ruh. Kata hi. Te mynta ngin ym slem shuh tang hangne. Ngin ym bang nia shuh, ngin ïa leit noh bad ngin pyni noh ïa phi. Kumba ngi ong ïa kane ka Mawkyrwat. Jal. Paralok mynta ngi la wan shuwa sha ïew mo namar ba ngin wan wad dukan bam noh shuwa sha ïew namar ba naduh mynnin, mynnin. Katu ka sngi mynnin ngi khlem ïoh dukan bam mo sha ïew, te mynta ngin leit mad noh ka bam shapoh ïew kai. Ki ong hajan ha SBI. Te leit mad noh ta ka bank ne em ta. Ka bam hajan SBI ba ong phi mo. Tu ba ti doh shani phi la pyni em. Oh, ai, oh, ai. Tu te. Tu danger. Te nga te em si lom danger nga danger. Oh, ai. Te mynta ngi la jan poi artat hi. Ha katu ka SBI ka ba ong. Te don tang ka jaka dor. Oh, ai. Ïa paralok, mynta ngi la wan rung shane hapoh dukan ba ngi wan thied doh shaji ne mynnin mo. Te shuwa ba ngin pyni ki jaka ne hapoh Mawkyrwat, te ngin kwah ba ngin kdang shuwa ïa ka kpoh ka jong ngi namar ba ngi la thngan mo naduh mynne mynstep ngi bam tang kane. Tang kane. Namar ba ngi kren. Ap sha da da bam. Te mynta ngi la pan ka ja bad ka doh snier masi. Te la pat ki jhur ki phan, te ngin sa pyni phi ki ba ngi ïoh nangne na dukan, te ka ngi thied mynnin ngi thied ka doh shan te ka bang bha, te ngi thied ban ta ka ngi mad ka doh snier masi ka long kumno mo. Te paralok, kane ka doh snier masi ngi i kum doh jam na nga. Doh snier, u phan, saw khlieh, me i ruh kajuh hi. Mas noh. Balei i don mur na. Duwai shuwa. Ta. Te paralok, kumto mar shu ïa dep bam hi ngi la ïa mih noh na tu napoh dukan bad ka long kaba bang bha mo, ka bam ruh te ngi la dep ban try ei. Te ngi la dep ban try mynnin ruh ka man ki kiwei ki dukan dei tang katu te ka Best Buy phi ngi la pynhaw phone. Te apa? Te mynta ngin leh ka ngi mut leit sha kawei ka jaka ka Mynhynlit dei. Yes. Kaba bun ki mawbynna mo te ngin ïa leit ka shatei te shuwa ba ngin leit ngin shu pyni malu mala ïa kane ka ïew mo. Namar lada ngi dep kam kloi shibit te ngi la lah ban ngin leit phai noh sha ïing. Ma dang bun ki jaka ban leit tour sa la shim te ïew te ngi dang kam rest weekends. Te chong. Paralok, ta phi ngi la wan sha pdeng ïew. Di. Phi jeng second hand. Te jeng second hand te. Ni ruh jeng second hand. Jong khyllung suda ne. Nan dei jong wahia. Buai phi chu sa ita pusa. Da. Phi proof ïa nga ba phi ithuh. Te dang shit ka sngi dang i bang bha ban leit Mynhynlit ruh. Nga ïoh tu. Le, tari. Shei, shei, shei. Hangte kyndong te phi ngi la ïaid na ka rong we. Ki bun ma ka lain ha shane. Ngan thied soh ñiam tra bi. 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 Uno ta pusaw ta om. Nia. Ula sop kumne. Kano? 81. Nia, kita pusaw. Dei sa. Special. Dei special te kano ta. Tang ba la sop kan special. Oh, ba la compare. Pher kumno kong? Pher kumno? Kano soh ñiam tra pa phi dia? 70 shi hali. Shi hali shi rong kano tylli la bun dei. Pe shi tylli da tylli kumno. Tong biang kali biang. Tong pher tang ba sop. Oh, pher tang ba sop. Ni ba paw ba kumne. Pher ba rukom shet, jingkhlieh. Oh, ta ïa sngew. Ani ka khlieh lang ka dud, ka soh, ani pat ka plain. Ni khlieh lang bu soh. Ka soh ka dud. Oh, soh ka dud. Ni plain bai. Plain bai. Oh, ta. Ni plain dang bang ne kan. Dang bang ne. La rem te ka dor, 60, 80 la pher. Oh. Bad, bad, 130, 100. Nang jied shuh. Kwah ruh. U juh hi am ne. U juh re ruh ktah ka unu ba kham sngew jam. Nga sngew jam utei mano. Ndai. Te hap peit kumto kan. Phi shu dus nga pynhikai lypa te khnang ban da poi ïew sha shnong phi ban shu thied beit ïa nga lashai hadien bud. Dei da. I leh GPay ne em kylli kan da leh GPay te. Ïa paralok katu ngi la dep ban wan na ïew mo, na ne na ïew Mawkyrwat na ka ïew ka jong phi te ngi la dep ban thied. U Sohot. U Sohot bad u Pusaw, te u Pusaw te ngam bam re, man bam i nga ba ngam ju bam kan te tang u Sohot te ngan bam. Favorite. Ngam dei favorite ba. Nga nang mut phi bang house u Pusaw. Ïa, ïa. Ngam ju bam hi re ne ki rice cake i ruh ngam ju bam. Jingbam, I don't, balei te bini em. Jingbam Khasi nga bam tang u tang jingbam Khasi ba, tang pudo bad puna. Lai na tang ngam ju bam. Balei sha? Puna ruh ba dei ba nga pynbam ma nga ha kine ki snem ba leit ma syn ïoh, shym la ïoh shuh. Spah marwei dang bam. Te mynta ngi kham shong slem shuh ha ïew namar ba ngi plan ba ngin leit sa shawei kiwei ki jaka. Da lada ngi leh video tang hangne hapoh ïew, lada ngi pyni beit tang hangne ïew ka la jrong palat ka video mo, ngi la hap ban bynta noh ar bynta kein lada ka la jrong palat. Te ngim kwah mo namar ba kan nga kwah beit ba phi sha ruh kin ba kyrshan ngi kiba peit phin ïa long sngewtynnat kein phi la i bad ka ïew phi la i de bad ka mei mariang ruh. Ngi la pyni lang kan long hajuh te combine. Te mynta ngi la pyni katto katne clips na hapoh ïew te mynta ngin ïa leit noh sha kiwei ki jaka ngin peit leit sha tu monolith na tu ngim pat tip pat ngin leit sha kiwei dang bun ki jaka ne ngin Bad da ka mynsiem ba kylluid beit ngi ïa bam ja, ngi ïa thied jingthied. Nga ngeit ba ka dei ka dukan ba biang ba bha. Bad mynta ngin leit sha kawei ka jaka bad ngi ngeit ruh ban dei jaka ba bha khnang ba ngin poi suk poi saiñ. Mo bi. Chalo. Te ngin ïa leit noh ngin ym pynslem hi re namar ba shane sa shiphang la dum. Ba ym dei tang shane. Shano shano ruh hi la dum namar por tlang te ka dum kloi hi por tlang. Te ngin ym pynslem shuh ngin ym heh nia tang hangne mo. Chal. Of, peit paralok. Jingitynnat. Ka mariang dei. Oh, da dei por liur lei dang jyrngam ba kine te. Thias. Ni la pynmong noh balei kumne. Ish. Mountain. Oh, mountain. Kane mountain. Nonglang ruh shane. Oh, ibi, mountain te dei ka ïu te. Ka ud rngai. Ud rngai. Ka ud kumno ta ka rngai. Ud rngai. Ne ud rngai ne tu ka waterfall ba long pool. Peit sip pynroi. Por tlang te shane pum pum mo. Shano shano ruh hi da leit pum pum beit hi por tlang. Number, what a road, man. What a road. What are your MLA, MDC doing? Te paralok peit ngi la poi ne hapoh Nonglang village peit ban ngan pyni phi don ka pung khwai. Peit ne ki nongkhwai eh. Ki rawan. Ki nongkhwai. Te lei da shim position bai te ba. Da heh wat ka la heh ta pung te. Chal ngin ym ïeng kai slem ra. Ngi hap leit sa shawei. Wow, dohkha, dohkha, dohkha mi. Dohkha, ïa leit khwai shipang. Te ka khih hi ka dohkha. Chal leit shong lieng. Tang ba paralok mynne shuwa ba ngin leit bam hangto ha ïew mo. Ngi la phone ïa kane restaurant, Thai Resort cum Restaurant. Te ngi ong ngin wan bam ja ha dukan jong phi, long ngi pynlien em ka restaurant, ki ong ba khang. Te ngim ïoh wan, te shu thaw don bok ba ka dei ka on the way to Monolith, te ngi shu ïohi lang dei bi. Paralok mynta ngi la poi ha kane ka jaka kaba ngi thmu bad don na pdeng jong phi mo, ym dei na baroh khoit hi, ym dei na tang na pdeng, baroh khoit na pdeng jong phi, phi la ïa poi ha kane ka jaka. Ba phi la ïohi hi te te hadien jong nga te te ki mawbynna sahna mo, kiba itynnat bha, bad kiba best. Ka jaka ruh ka long kaba pyngngad bha phi sha. Peit, itynnat bha. Bad kawei de ka long kaba sngewsih bha pat. Ka jaka te ka la itynnat ka la tip top. Tang kawei mo ka long noh kaba pynisih bha. Ba mar syn hiar na kali dei. Bi. Mar syn hiar na kali ngi la ïohi ki jakhlia, ki bitar um, ki plastik. Na dong sha dong ki bitor kiad ei mo. La pher ha. Mynshuwa bad mynta mynshuwa te um don jingim khyndiat ruh. Mynta ki ayu te ki lad. Kitu ba wanrah ïa kine ki tiar ki tar ruh em haba phi la ïa dep ban bam i. Rah sha ïing kein, rah bret ha dustbin. Mo. Te chal ngin ïaid kai station neng. Shipang. Ngin ïa peit ïa mo. Tang ba ban leit khlem pynkhuid te. Ngin ïa leh kawei. To. Don plastik. Nga treh, nga treh. Treh. Phi la sngewthuh. Nga sngewthuh ba phi, ka mut ei ba mut ong jong phi. Ngi phi ong ba ngin pynkhuid, ngin tam tu ki baheh baheh mo, kum ki plastik. Kum ki bitor ei te ngin pynkhuid, bad ngin rah ngin bret ha jaka ba dei. Kata hi kawei, ka nuksa ka, ngin pyni nuksa ka ngi kiwei ba ym dei ba phi wan ha kano kano ka jaka kaba itynnad. Ym dei ban pynjaboh. Ym dei ban pynsniew dur. Phi dei ban dang pynitynnad shuh shuh kane ka jaka. Te chal. Chal. Paralok mynta ngi mo. Ngin ïa leit ka shuwa station neng. Ngin ïa pyni phi ïoh da, ïoh don na pdeng jong phi ki bym pat poi. Hani monolith mo ba ju ong. Ba ki la buh kyrteng. Monolith Sahnam. Peit ka jingitynnad te. Uff. Jaka te thias. Mo. Katu ka kam ba ong ma phi te ngin sa leh, arshwa ngin pyni shuwa ïa ki paralok ka jaka. Da dep na tu ngin sa leh ka kam kaba sah mo. Come on, guys. Welcome to Mawlangwir Village Monolith. Itynnad te ki mawbynna. Peit kine ym dei re ba da oh shrong da u briew mo. Kine natural beit. Ym dei re ba da pynwandur da ka kti u briew mo. Kumba phi ïa. Ayu. Ne peit. Dei beit da. Ba la long natural beit mo. Peit shatei. U sawdong. Pyllun peit ngan pyni phi pyllun. Hei. Hei, best tai jaka shong thait dei. Kane ka long kum ka, kine ar tylli hangne long kum ka jaka shong Syiem bad ka Syiem. Ne long ka jaka shong jong ki secretary, jong ki myntri mo. Peit sha, oh, nang ha pynwandur. Ladies and gentlemen, now I pronounce to be settled and listen to what the king is saying. And now the king will say something. Peit kata ka long kum ka mih. Now the king will say something more. Peit kane ka long kum ka mih bym ja sha peit. So now the king is introducing you all to his kingdom, beautiful kingdom. Peit, jingtana, oh, peit nongwan bam khana phi. Sha se. Itai. Oh, hoi. Birthday. Wow, peit se kane sha ka dei kata ka Mawkyrwat. You know? Biang. Sat pat kata ka shnong jong phi em paralok. Da i hun shisha. Bi. Oi. Do you know Mawkyrwat is known as the land of stone? Land of stone. Tharai. Ngam la, ngam tip, ngam pat Google, pat phi la Google. Google naduh mynne, phi la ïoh jingtip. Sha la ka namar i la Google sha, sa kali. Tangba, i hun hapat. Ka beauty, beautiful. Ta ong phi, lada kane sa bit kumne ka mei mariang mo, lada ym don nongpynjulor. I bang ha. Lada la pynjulor noh pat ïa kane ka jingitynnad ka mei mariang te ka la isi ka mandur shuh mo. Ka dei. Sngewbha ban pynneh bit kumne ka, kane ka spah mei mariang. Ki ba long ïing te. Oh, da. Kaei view point kaei? Kyrteng kaei? To da shu mih thymmai, kita shu da shu thymmai ba da kyrteng ïa. Oh, don aïu hangtei? Shu dei ba ïohi. Valley. Jong ka Mawranglang Valley kito ïohi nangto. Oh, mynta. Sniew surok ne em? Mar la ti turning kai la poi, poi dei. Poi tu, ka don ka lad ban kiew stu jrong parking duka he. Ïa ki jap tang 10 minit tu. Poi ma. Daka pate sene. Bas ne sa kune te bas. Ne na se, se. Shillong. Shillong ne. Mulai. Paralok, katu ngi la dep ban ïa post dur, ngi la dep ban aïu ma, ban rest kai kane ka jaka bad ka long kaba itynnad bad kaba kham pher mo ban don kum kine shi kiwei ki jylla, kiwei ki state bad kane ka dei natural mo, ym dei ba pynwan, kumba ong nga mynne, ym dei ba pynwan don u briew, ba oh shrong u briew, kine mawbynna kine ki lad ki long natural bad i skuin ba dei. Ne phah shoot reel, phah shoot ei. Ta ka daw wan jingwan ba kynthei em, shet thait ha. Kawei ka dur. Hap shon dorjon. Paralok, mynta ngin ïa mih noh nangne, ngin ïa ïaid noh hi. Wan. Piti sem ju dap. Phi ong leh aïu mynta? Kumba ngi ïa, thaba ta sngi ta, dang a, ta. Ta, ta. Ta. Attention seeker ta. Ta, ta, ta. Te kumba ngi ïa ong mynne mo ba ka, aïu, ka jaiñ bha kane ka tourist spot, ngam ong ba jaiñ, ka tourist spot, hynrei ka parking bad kane ka soi dei na ka daw jong ki para ba ïa wan kai ki ïa bret kulmar ma. Te kumba ngi ong mynne ngin ïa pynkhuid kane ka soi kat kiba ngi ïohi khnang ba kan long ka nuksa kat kiba phi ïohi ba wan shane bad kiba leit sha kino kino tourist spot ma. Ba kin ïa leit ka da kaba khuid ba saiñ ke. Tang ba ha kane ka monolith pat ba don kine mawbynna kam don re kita ki jok ki khuid ma. Tang ba tang hate po parking ba parking kali te ka da jaboh ma. Te kata hi kawei nga kwah ban kyntu ïa phi kiba wan kai sha kane ka jaka sngewbha ban ïa leh khuid bad ban ym ïa bret jakhlia pathar ma. Namar ba ka pynisih noh ïa ka mei mariang ka jong ngi. Te don ne wi jong ne rah noh sha kali. Jal don plastik ne am phi? Don imat ha kali. Don. Thaba ta, ïa wad ta. Ta, ta. Ngi wan tu tayo la don hi. Ngi kham lah ban continue shuh. Te paralok la ïoh. Kynduh family members ma. Peit paralok kumba phi ïohi peit ki plastik. Plastik te shibun ha. Te mynta kein ka dei ka kamram ka jong ngi. Ba ngin ïa pynkhuid ïa kine. Te paralok ngin ïa sdang noh ka jingpynkhuid. Peit seh. Ine i bah i dei i environmentalist, te im lah ban peit ka khmat. Wat lada ma phi ma nga ruh ngim ïa lah re. Peit seh, aya, ei bitu. Wan tan, wan tan. Wei, lehse tang tang di la. Nang, nang ram berat. Peit ah. Bus tang nongdih. I sangsot ha mo. Peit paralok tang hangtu jaka shikit ha ïa. Aya. Polisi palat dei. Lada bud ka dustbin dei ne. Ta kein, kane ka dei ka message sha ka shnong. Lada. Peit, peit bi ma syn shim ma nga la khuid lut bara. Di, biang kein. I paralok. Kumno phi ba kham kin jing. Tu di u nal mlele da. Ya. Okay, kai ka tu. Sabrat bai. Da. Sim tu. Ngin peit plastik stai stai. Da. Biang. Te ngi la dep katu. Peit paralok. Tang shiphang la dep. Ka jingkhlaiñ i Bah Mas. Ama, kan lait jing ka kali la dia ma. Hooid. Bun na katu shakhmat. Shakhmat, shakhmat, shakhmat. Ta. Ta. Indra no. Ban dan. A few moments later. Ïa paralok mynta ngi la don ha, ngi la poi ha kamra jong ngi, ha ka jaka sah jong ngi, tu mar syn mih mynne hi na tu na poh Munulet, mar syn dei ban pynkhuid ei ïa katu ka parking mynne ba ka la jaboh palat, mi la peit shuh ma. La peit shuh tang khmat. Hooid, te ngi la mih direct ke ngi kham continue shuh ïa ka videos namar ba ngi la mih direct, ngi la wan wut sha kamra ba ngin wan lum ki tiar namar ba ngi mynta sngi ngi modify noh shi ïing ma saba. Saba mynne ngi la mih kham slem hi na poh na tu na jaka ruh namar ba la bang ka shondur ei. Te mar syn kam dum hi mynta ngi la mih noh na tu ngi la wan sha kamra ngi la sum sait te lum tiar ei la shu mih noh tang haba lum tiar, te mynta ngi la dep lum tiar ei, te mynta ngin ïa leit phai noh sha ïing. Te kitu ki ñiut kiba ngi lum mynne te ki bitar ei te, ngi la wad dustbin, ki proper dustbin ma ne poh shnong jong phi ngim ïohi, te ngi la buh beit hangne kali, ka hangne kali jong ngi ne poh bhen, te ngi ong ngin sa peit ha ki lynti por ba ngi leit phai sha ïing ïoh ngi lap ïa ki dustbin kiba biang ma ba ngin bret, ba ngin shu dep lum ngin buh kyndong te kam bha re, ba ha ba ngi bret hapoh dustbin beit hi kan kham i khuid. Ma. Te, kumba ngi ong ba ngin sa ngi explore ïa kane ka shnong jong phi ngi la leh katba lah mo na ka liang ka jong ngi. Ka shnong kaba itynnad. Hooid, bad i hun ha. Lada phi ïoh peit ïa ka video jong ngi ïoh phi ong ba ngi leit tang shi jaka balei ym leit bun. Ka daw ka long ba ngi wan la ka kam mo. Hooid. Te lada ngi wan beit tang na mynta ban shangkai te lai sngi tharai ma bi. Hooid, shi sngi te ym lah re mo ïa kane ka shnong jong phi te tang shi sngi ba ngin cover ïa ka shnong jong phi tang shi sngi ban ngin explore em. Ngin ym lah hi re, ngi donkam hi ar sngi lai sngi ba ngin pyni lut ïa ki jaka ne shnong jong phi. Hooid, ka long ka shnong kaba itynnad bha mo, kane ka shnong ka jong phi. Lada don ki families members jong kiba peit kiba dei shnong ne Mawkyrwat sa ba shi comment mo bad sha khublei shibun ka jingitynnad ka mei mariang te of. Ma phi ïa lah ha ban maintain ma ïa ka suiñ bneng khamtam blue bad ka greenery ruh wow. Tang kawei pat de ka jaka bret ñiut. Ta kan. Kaba duna tang. Bad ka surok. Ka surok ayu ki MLA MDC da ïa pyrkhat. Was bha. Te nga kyrpad ïa mo kiba kit kam ei ba kum ha kitu ki jaka jngohkai ei kiba u shit wan kai ki tourist ban peit mo ba khring ïa ka, ba pynkhring ïa ki tourist kane ka jaka jong phi te. Sngewbha ban ïa buh da ki dustbin, ki proper dustbin mo khnang ba ki nongwan kai ruh kin ym ïoh, kin ym bret pathar ïa ki plastik, ïa ki jok um, ïa ki kat kiba dei ki jaboh ba kin khnang ba kin bret beit ha ka dustbin kaba dei kein khnang ba kan ym pynisih ïa ka mei mariang, khnang ba kan ym pynisih ïa katu ka jaka kaba ki wan jngohkai kein. Mo dos. Te mynta ngin ïa leit phai noh sha ïing bad ngin ïa peit lynti, ngin ïa bret noh syndon te ki ñiut ei, ngin ïa peit ki dustbin. Te tang katu hi paralok, ngin sa ïakynduh biang phi baroh ha next video ban sa wan, bad sngewbha ban sa like, share bad sa subscribe khnang ba ngi ruh ngin dang ïoh mynsiem, bad lada phi subscribe press button bell icon kein khnang ba phin ïoh notification katba ngi pyllait video thymmai. Dang ïa ai mynsiem ngi, dang ïa ai support ngi, dang ïa ai comment mei khnang ba ngi ruh ngin dang ïoh mynsiem ba ngin dang ïoh shuh ba ngin pyni ki jaka kiba pher ba pher hangne hapoh Ri Khasi Lajong bad shawei pat bad shabar ka state ruh kumjuh hi. Te tang kata hi. Bye bye. Bye bye. Good night. We love you, Mawkyrwat.